Namar ke jingslam ke sarkar ban plenoi kamar main PhD ke bala dep ban pembiang lut ya baro kichinon kam na kaliang kinong ilam ke snong marmain kilapan pau ya ke jingsngo diau bat sngo lengo alo ke jimbam la ban ple ya ke tega jaka a jingsumar wat hadin bala dep ban pembiang ya ke tega PhD mentala bon benai la ban kado ba ya ke tega kamar main PhD la sedang mentai na du snam arja kat saw ha ke por ba ke sarkar kongres bat la ban pendep ya ke jingtai bat jing pembiang ha kan ni ke snam ka menta arja arwar abakran silap thai kubor kita kino ilam senong kila itu babaro ipai ba nong senong ka thain kila un mentala da kisnam man yo ban pli no ya ka TPC namal ipai ba nong senong kijui kendu jinge man la kapor ha ka pang ka sitom te haka bangi wan haka nega si ka pamenta kalong kai kelong ka basnosi kumbala kren ka ba kren khmat yonga kalong kane ka hospital ka ba laju persang ban pli nadu mano kepala slem ba kumbala kren khmat yonga kila wala bu tarik ro ban pli ka ba ar license kumbala de bong ka ba khmat yonga te kalong kai kelong ka basnosi na ka menta kum nong elam yongi mo yung kaneka area marman te kawai kaba munong kalong ba ngi na kaliang nong elam kaba khmat yung kaneka area marman ibu kajingkar patrit khmat kaburom ne basbun sekaliang ka sarkar ba kaneka hospital kan plino sen lane ngikar pat ya usip minister lane head minister ba James sangma ba kin fix no kadet ban pli no sen kaneka hospital jongi kata kadai kajing kwa jong upai ba jong ne ka thain bat kadong ka jongi bat sakowe de kaneka hospital kumangai thu story khniat kana hospital kala panyeng maunong rem na du aryan riu de bang bakla te hadin kumbala ayai kumba kato kan snem kala sedang mentai pat na du aryan khat sau te ngi kinong song yong kaneka area marman ngi kmik lenti ba kaneka hospital ngi pleno sen anriu haduk mentaru ngimpat jujo play haduk kaneka hospital te haba kumba pek manga kaneka hospital jongi kala biang lut nadong sedong kaba kumba ong une bah khmat jonga kumba mudi kitar bat kita kumta terdar te haba ngipek mangi haba ngi inspek jongi mangi kalong kai kalong kabala biang te ngabu kawai kajing keli sekaliang ka sarkar nakai kadau badang panslem ban play kaneka hospital jongi kata kadai kajing keli da kapas ngaurit bagas ngaurit ya usi minister badon borom jongi ba injubab ya kaneka jingkeli jongi bat sakawero kaneka hospital nalor ba haba labu katarik ngila yami kinong song yang kaneka area marmain da kajing yami lang pai ba ban pan khuit ban yarap ban senedara bat nakabanta kajing kondon kam yang kaneka hospital ngila yami pai ba ban yarap saka liang ka departemen andre haba ngio sngeu kumba kato kanesi pade kumba kato kat bagisi bat kipor kidangwan kata ka hospital jongi ka ban ka balabu kata ka tarik kalong ke ngio sngeu ba ka tarik jongka baban pli lane ba inugret jaga ka hospital jongi kan pandam no dena kai kadau bagi pendam no ya ka det ka bagi balabu to sisin abang yo sngeu ba yo mo I sar kongrat sama usia badon borom jongi idon bandek meeting sadili kata ngila ko ngong hin marba kadon ka kam ka bagat ki mo ngabe ka bansaing kata ka kot banyapan baik put sambat ka asam kata kadai ka yo ka jubab ka bangio andre hadin bangila hadin kata namar ba ngim yo singau esok kata ka khubor lanong in pli mo te de bang bakla arpsau tari jong ubnai april daka satri jong ka sanju rong basnong jong ka marmain area daga yin yalam lenti jong ikong magdalin saukmi badai i yumo kiban saile ku kurtong jong ka NPP yang neno nong po konsensi te namar da kajing kemen mat da kajing kmik lenti bangim ngintip mo kata ka det bangin plino kaneka hospital ngi ki senjuk rong basnong yang kamar main area ngila subut ya ban le ya kendu sta isi minister bat home minister mo tak rapor kumbangi yo sngeu na star CM kontrat ke sangma badai UCM yang ka Meghalaya jongi ayasuran yangi hata kapor kalong kumne ngin saplino he po ne jong umnai
te i dang don kam sa ban fix tang kata ka det bat ka tarik ka ban sapri no kata ka hostel jong phi te ngin saya pen bek ban ngin saya kren kata phin sayo khubor kam da slem su hak po kini kita yau lan hak po kini ki benai ngin saya pen bek no te naduk tuk por ba ka jing kren jong i mo i khmilenti ba ka hostel jong i long kan pli no hanre hadu manta sisa kalong sisa kam da urlong kata ka jing ong jong i ro te sasisen ngabu ka jing karpat sakaliang jong ka yumo sarkar lane badai jong ka minister badai pe jong ka health department ba isar James sangma lane ya UCM badon borom jingi ba da ka jing karpat red lane da ka bas ngau red ngi karpat naki nongyalam jong ka area marman hi ban bu no katarik lane ban plino inaugurat lane ban plino sen kane ka sta jongi kata ka je jing kwa jongi kinong song jong kane ka area marman kane ka hostel kalong kabadon kam hadu kata-kata kumbang yu panpau berebor ban lek saki hostel babaha nangne kathain marman kaban poi saka hostel kababaha kan om duna saka arpo lai 4 kilometer te kalong kalong kabadon kam hadu kata-kata nak banta kinong song jong kane ka area marman wer mo kap khubor ham saya kane ka jingpli jong kane hostel kala chu panlong politik palat saba palat kata ka jing yosngau ka khubor nane nang tu te kataru kawai ka bang ibu ka jing karpat red mo ka bas ngau red lane na ka banta ka jing don kam lang jong upai ba nong snong te katne ka jing don kam na ka banta jong upai ba phim ngau ba ban le politik lane phim ngau ba ban le yumo ban le kumne ki kam babom lane babom dei ban le kajing kane kade ka hostel hi kalong ka ba don kam yangi kirit kiria len kham tam yumo ki pai ba nong snong te ngakarpat ya phi lane ya karpat don mano re mano lada phidon lane lada kidon phim singo ba ban le politics than aka kam development om tang kane ka hostel nak banta ka surok nak banta kiwe ki department kiwe ki yumo ka kam development phim singo ba ban le politics than namar ngi ki nong snong ngi da phile kumta ngi singo ba ngi don bun ki jing duk nong ba kraw da phile kumta da ngi don ka jing shania ya phi yo le se la shale se singim don ka jing shania su te ngi na kaliang yong ki nong yelam ka ba khmat yong ka ne ka ria marman ngi bu ka da ka jing singo rit da ibori barit ngi karpat ya phi ba phim nom dei ban le kum ta ki kam bi ain la ni ki kam bom long ba bom ya hap haka imlang salang kata ka de ka jing bu ka jing karpat hakmat jong kilane na kaliang ka jong ngi ki nong yalam jong ka marman ngi da ka jing seo khia ka men sim mo ngi wan pe ya ka ne ka hospital malane PHI marman ka bala slam ban plino ya ka ne ka hospital but bat ka department kala penbeng ru ban plino ya ka ne ka hospital la bo arsen kanthi ban plino ya ka ne ban inaugurate kila penbeng ban wan u CM badan borom jungi sar konrad sangma han retang na kadaw katu kan ne ki noilam party bala persya bala lekhang ya ka ne ka kam ban plino ya ka ne ka hospital dei na ka ne ka daw bangim la shu ban pli ya ka ne ka hospital te ha ka ne ka por nga panpau ka jing sosi bangila du sisa ya ka ne ka jing pli ya ka ne ka hospital namar ka jing du nong ka dei ki pai ba kham tam ki badon ha ki ne ki khan ru snong ki badon marjan jong ka ne ka marman area kila du nong ki ban le shadu shom dan shadu shana sonapur asam ban phalik sumar wat tang ki jing pang ki ba red ro te dei na ka ne ka daw ha ka ne ka si ni karpat kham tam gitu ki ba lekhang ban inaugurate ane ban plino ya ka ne ka hospital ba ken withdraw no mo na ka benta ka jing mentoy ki pai ba jong ka ne ka snong ka thau jongi na ka benta ka jing mentoy ki pai ba na benta ban yo ka jing sumar ka ba bet ka ba beng ha ka ne ka jaka ya ka ne ka hospital labu mau nong rem na du arjan reu bat la sedang bantai ya ka ne ka building na du arjar khat sau
tengi kipat ba jong kane ka marman area ngila khmi lanti palat ane ngi kwa palat ba ka sarkar kan plino ya kane ka hospital katkum ka jingyo jingtip jongiro ba katkum na ka department mo kila bianglut na dong sedong kane ka hospital na du ki jingthia adu ka adu ka electricity kila bianglut andre haduk menta tip na ka ikadaw bala penlong ya ka department bat ka sarkar mo bakan pli ya kane ka hospital